Nabenta ka election Arzar Arpulai. Iwan lam sapi ya kasur nak keleng kecela. Ya bat ngi hakane kalenti ban yo sngo ya ki jingang nut jing temu barat ba. Na uken jat syai sapi lingba kisal lam kasensyar pai ba. Mentasi dan hakani jingalang jongke seng BJP hang ne hamau senram constituency jingwan jongi ban yo kejat hamau senram constituency nilayo jingtip bakadon kani jingalang hang ne takada tengi wan pet chwa hang ne manta ngai kat balong manta ta jingalang kapat stang tengin yalet chwa sini stay ru ban yakran bagi pat ba ka tu kan ne ban yo sngo yakle election sini kalong kumno nang ri kasi bar nang rai kasi Am keren kan fin nang melumala nama dan kamu ki prior na sertai. nang tadi harum de biangi hayo BJP klein BJP bat MPP harum sen lingku de Di surak ki kila biang ne. surok lasna stang ta Last tang na. Kuda dawan BJP longkum no try sepe. bahat raiwan BJP de kutu de ong le sna barok lingti rosna ong pacingking rosna ong tama tip kumno adin sna re Ka election sini ka thain kalong kaba long competition mana naki candidates para hak man kong tengi hap pitch wa ubrio ba la yu ijngai ngakar pat ya ki pat ba kum kinong sang jong kan ka thain haba ki jet kinong nikmat kijet ikinong ikmat nakabanta jongi kin pai kmat sha ki khon ai ki nong ikmat ro haba ndakila job mano ro la ta job mano ro kin pet lang nakabanta ka generation jong ki khon ki jongi ngaru ngade we na ki drivers ki wala slam hangne ha thain te kaching kendo jongi ka ba ni shem ni kendo jing ep ha sha hakal yang surak nalor bangi ka dom kini ki central line dom dan te lada kala bha ka surak ka kampan aram yangi ba nya kali ba habangi ni late na shillong sha masanram shillong job ngi BJP kan si kana ngi job ngi BJP uno ubriu ubatrai bha ubatrai hok une ubom trei hok ubom trei bha umla Henry karkum kajing kan mau jonga lakum no kumno hapo mau senram artem lau tre kumno ude ban bat iba yang pliang haba pej manga ilong ibatam na kini ki MLA ki balalong kajing start kajing sempang barwar kajing long man semro habang apej ngalatan ju iba palat mani te ba ki breu gi ong baka parti BJP kale beng ikirit pan iki Kristan ya kata ngi sengau ban kita ro ki por bang yo iya kata henrei haba ngaperkhat kane kanom jei kajia tang ha kapor basensyar ka BJP wara kapor kongres don gi jaka mensua ha ka baka kongres sensyar kaban kong ka jingkermen jingi ka bangi kum ka kontun singi ang not ka dei ka bangi kwa ning kong ban wanra ka civil subdivision hang ne mo suna lamar ni kiba than bodal sini kiba jingai manai silong ro ngila sojinjar tinggal karpat uru ong lada pi ai jingjob jing kersan nga ngani ngan wanra ning ko civil subdivision kraman pensuk epi upat joka konstituensi hibaro kawe ini ha kapor ba u yekhon ke election ajer khat pra ula job ula kulari pa ba kini ki marep bathan chini ki satarpan usensar uso marin bangan penkela ngan pen itkun uskar pilih ki mara marep dina tahu ula perta hapo assembly bat ka sarkar kelas ngap kita bat hadu mentangi ngila im ukama man in aireng ngele ka de reng ai Ki baham wan hakmat ti ki jong ka BJP kan PP bat ka bom. Ketua kongres ti ka mdati kenar ketua ti kan tama mentagi beri pikam
don ke jing khonyo namar bau don tu ka seng BJP pi kham tam le kan dikari dum si jungi ka kham salia ka BJP ada wi kan kongres te ka biang kan sasnem la dap te ula le ki kam ke ba kam tu kan ula la ban pelaj ni sura ula ban tre kan ni kemar rep ni la yo jim toi ula sedang kum tu tang baga weru perlawan pendap namar ba udang don ka yang persiap pi kata ko ai la do don kan sensa ding la ban yo ilut kan je ke jing rekam ke jang em không nào cả chiều lịch sử không nào Kesen bukan lah kerja. kerja Macam di meeting re, endeng lagi tebut nganyan lapos nu sama miat mas tebu ya. Keburap macam ni aja ni menit. Dinan lapos nu ya bu tamos mandel aji beri. Ciro del hadi cama man kesengoi di rep kebari rep pan man kesengoi se tip of when not to MLA ano ya tip re de cho ja bun bam chi bam de cho bisa bun thit dan thit de ra cho ri ta kut hak tu cunang pai MLA wara ka roi kapar ka Gimana steng kan ra. ulek bah Dah kata era long dan ani na senam bula de mereka long huri-hura man satibia. Ni sekarang kita tanya pinong klan buno ti. Ka meeting ka bubuan kalong barok-barok kita iki karo. Saya kata ka meeting. Tega bukan kam klan ka bor pa dia sanoi. Kong ai kalong lada klan cakaro kamu ki ai kong jog. Nama kasih kapat bahagia buat dia berokok. Cisin bukan yo long sorkar. Ela kala yo la job. Lada dei kano be. Nakano ka parti ru hap diang be. Sepek ke. Habadai ini ru pentai dai. Ni iya ka TMC ka ba kular kan Asia haja. Kongres ka kular kan alai haja. Tu kum ibai nak ilong kumi. Isngo kani kadi tang kacing kular election ni. Ngingim pediang ni kata. Ngatingam pediang ni kata nang rungan pediang re. TMC Kata kasih hajar tengkan kadang nakano ka parti rungan pediang. Sabab ublek dang ai kaja. Bang atre lah kita kejat lah jangan ngingin penlek re gitu. Ngin sumlek na sana. Nakano ka parti rungan. long kumbaga long mo ki political party ru ki warak lagi jong kita ki mat bakin kentiu ya ka imlang salang kin kentiu ya ka development mo jong kini ka snong jong isene kini constituency ngi angnut hi kum ki pat nong song snong jong ka Mosram constituency tingi angnut hi bakin warak kita ki development ki repair tingi i bagi surok kilong ki basliu do ka tana ka por sumaramot ndrei kadai kaju be ketu surok tingi khmi lenti ba lada kanu ka government ru ka bawan unu mi khmat ru ban mi khmat ek Mosram constituency ti un highlight igli problem jong pa ba ken long ka development ka don ka kiu ndrei ka kalong suki ba ken te ngi angnut bakum ka nong song snong ru ba kam ta ken ba kan yo ngi yo la ka jong civil subdivision ru ngi ban perkhat na ka benta ka lawai ka jongi kanang bangin jit ru kita kinang mi khamat ki bala ban kren ki bala ban mi khamat yangi ha assembly ndai taman ong bangin su shapan ngop tang ha ki bor jong ki pisa dan ya ki bor jong jing snobha mo ki ni ki ba ki picnic ki bom khawai ndrei ni haban perkhat ba ka namar belai ka ni kadai na ka benta ka lawai ka jongi kadai na ka benta ka lawai jong ki khon ki jongi ki bala shai na bod Kini lai ngut ke chom siet hơi. BJP, KMPP nak tukar. PDF mau ketika bom. Kita mau. Dia syok shit ni dari syawai syok shit tim sana. ka jingwan jong BJP hamar sunam pisngo kumno Haka jimpet ke jongar ke sultanat pi namar pa ngingin pet ya kaseng ring pet yu brio umbap ibet dan mi khamat mah mata ka ri ba ka ben rio khamtam konstitusi jo ka Mosram ngadu bawan sya kene ka konstitusi jongi Mosram u biang haka jimpet jongi ki kino song thau ka jingkerman ka jongi bu sar HM samplang nuara ya ka
development kam tam ka civil subdivision kabla sa de ki sanphon report snem mo Yo ina kaliang jo ka TMC ka kular ban ai she haja la da ka job. Bat kunju na ka kongres ka kular ban ai la haja. Ngej keluar sana kata. Mo upat yo ya ka bu kin dala le kita kikam ai ti berokot ti langit ke ni upat le ti sangit sana. Yu tray laki tu laong der bu pentray kita bro. Oh dale bunuh-bunuh no gadai bulle ti. Bu dan dade dia bentak pat ba besai long he yang no. Long hanyang no. Mo pihe hanya no dan dade bentak pat ba. Ha. Ubusan sati de bukit uria di tuta. Ubu ya ukup siling siam siling ya uduk usuk konsep korang li tak utangan don ai kikular kai Padang sania roh ya u MLA. MLA yang poi. nya sania yu tiu nya pak sana apa ikan beria kerting ni apa yu ya tre lagi matui samprak tu jat laong yu pe kita Pit ni ka chnong ka thao ha noi. Bumli ai cái pej ai busia ong ta. Tapi kham jila ya ta. Hah? Kham jila. Oh, siapa yang ke arpu nyew. Ngadon ke parti NPP. Ndaong ke parti ngapet suaya ubri. Namar uba Albion udah kandidat ubawan na kalongyeng kapadon burom. Bat de kalongyeng kabayarap ya uduk usuk hapo ka Muslim constituency. Kumakalong mentahi de ya ka sarkar MDA balayalam da ka MPP shi pun ba ki jing kena. Nimla man lani kita ki don ki jing kena. Te katu hatu kanum kta ai tharaya ka NPP hang hakani constituency. Ha Muslim nom don jing kta. Namar ni pet yu beri udah. Ha ka juk kapuar pilayo ya u MLA barim jongi ba himasang piang da kababuram pilayo long kipai ba kilayo social media ki press ki ba open don kam ba klawat ya ka hok jong kipai ba te kato ka de ka we ka isu ka bla kta hapo ka Muslim constituency jongi kam tam ya ka skim jong uduk usuk ka civil subdivision ka de ka we ka isu ka ba de hapo ngne po Muslim namar baru kata ki pai ba kil akwa ka civil subdivision rekam urlong te arajar hulai artet tekla urlong ladawan ka NPP Ya lingba bin amadan. Pai ba kane ri ka jingalang jong ka BJP ka jong ukurtong ka kane ka than amale jong kane ka than ba HM samplang ka te ka jingalang te menne khandiat khansat ngilaya kran bar kinong kersan joka BJP katu kanne bar kumju ru hajo ka ngilaya kran bar kinong kersan joka NPP ka jingele ang ne Mausan Ram kalong ba u sitting MLA na ka BJP un aireng menta bar kumju sitting MDC jongka Mausan Ram constituency un aireng na ka NPP te kidon ru kiwe hiseng ki ban yakun mano ban wan hakabor hakane ka kinti ya katangin saya pet anda kala poi ka artrek nabenta ka election arjar arpulai Iwan lam sapi ya kasur nak keleng ka jela. Ya bat ngi hakane kalenti ban yo sngo ya ki jingang nut jing temu barat ba Na ukenjat syai sapi lingba ki shalom kam kasensyar pat ba.